Hadien ke jingshah pyniap dusmon Pynkhreh Surong naka Shnong Mynsngad haki riew shim kabu haka tarik mentau bnai tang naka ke kali Mahindra Pick-up ba udang syedap thied thymmai kumjuh ru ba urak ringkat kepisa beduna shilak naka benta ban thied sensar ningkong ki pulit ki Iohkem ya arngut ki subadon keti bakentup yu Meban Talang naka Shnong Murap ubedai upara terai baru Iohkem Talang bat Sambun Dkhar naka Shnong Mynsngad. Hadien ke jingtoket ki pulit haka arpu tarik mentau bnai ki Iohkem siu Jimmy Kyndait arpu sinem kerta naka Shnong jong uhi na Murap bat eka kali Mahindra Pickup Pynkhreh Surong ru lalap na rangsken is Khasi Hills. Bat Halor ke jingshah pyniap Pynkhreh Surong kumbalong mynta la don laingut ki Iohkem. Kumta habaya day bat kini ke Jingiap henin ke sengi ki Paidbah nong Shnong ke Murap ki lemi Paidbah ringkat kara lamayong bat plakat ban penpau ke jing ngausi bat penrem juri ki kamrunar ki arngut bala Iohkem na kini ke Shnong bagentup yu Meban Talang bat Jimmy Kyndait. Nakaliang kinong yalam Shnong bagentup yu Stanley ringklem wahe Shnong uthadius halangki sketri Shnong lembat kiwe kinong Shnong kila penpau ke jing ngausi bami penban sa arngut kinong pyniap riew hapok ke Shnong Hadien I love you Talang. Kila kentui ki Paidbah na kiwe ki Shnong bikin thau ne bo sniu ya ke Shnong jongki namar baro ki long kumjuh. Bat ru day ke Shnong ka kur ka jat ni ki kini ki kpa babatha bakin le ki kam sniu. Nalor bikin ju perkhat bakum kani kenja haka Shnong jongki ka bala pelong ye ki mynta ban ngausi lang kumas ngausi ki Paidbah habaro ka jela. Kum ki kimi ki kapa ngisneng ki khon chwa bakin mi na yeng bakin tip riew shabalit bella. Henry la arteli ki snem ngiting kho kum kini ki jing bagi khon ka Shnong ki le ki kam sniu bakraw da ka ba pyniap para riew kum kalat kamai jongki la ong kwi kalong kami. Habakren na kaliang ka kur Talang bat kur Kyndait kani ka Shnong Murap makiru kila penpau lang ka jing ngosi na markim ngobha ban mi kum kini ki riew na po ka kur ka jat. Hakajuk kapor na kaliang ki Paidbah ka Shnong Murap bat ka kur Talang kur Kyndait kila kentui ki bor ka an ban set along shi jing ye ki bakum kini ki jat riew kena ba ka Shnong ka thau bat ki lang ka salang kan shngan. Hadien ke jingelang na Murap ki Paidbah ki mi ya rali pat syadu Shnong Mynsngad ban ye shim Talang haka rali bala pelong pat da ka dor bar Shnong Mynsngad. Bat kum kedak ka jing snok tilang ki Paidbah ka Shnong Mynsngad la saki bagi dukan ki lakhang khardep lut baro bat lai shim Talang haka rali naduk ki kena skul ki seng bahalang ki nongnya kali ki Shnong bamarjan bat ki wei. Kumta Hadien nakaliang urang ba Shnong Mynsngad upham pakma ula pediang buram ya baro ki balawan poish ketika jingelang layo pat ska jingkren neki katuk ni ki balai don lang ha ketika jingelang bagentup yu wahe Shnong ka Murap wahe Shnong ka rikaba wahe Shnong ka namdong dekhot ka hitu Mynsngad area ukpa jong I love you Talang bat Meban Talang bat kiwe. Awareness program na ibenta wa ipan pau daga jing si na liang kam ka Shnong ka thawa da man si man ju si ju ha kani ka benta. Tani por ina liang kam ka Shnong ka yo de ong. Wa khana ka warta ka chola chaki marjan marpa ka Shnong ka thaw ka po. Kami khala ya waro ko wi yo le se ya cha kan thoi kam ka Shnong ka thaw. Hawalai chawa chandeng da em ni go he okla ma chwa yonga. Yo le se na khana i Shnong i te Shnong ya to ya ong than pi ko em benta ka haka kam pyniap baru. Tadi wa garpat i pi ki marjan marpa apok ka state me khala ya waro ka jain te ayong i hom khin pi i ka nong Murap to ki bruwasi memi wa kwai chong Shnong hi man ko si kwai man ki bahai kwai man ki bruwati bruti blai kwai ko tip ye boram hi para bro ni te daw i kam ka Shnong hi por kwai pen pa khmat yang pi perthai waro ko wi daw yo pi pai ye gani ka khubor ka Shnong ka thaw yang i te joi por ngana liang yang nga banjur na liang ka kur Kyndait na liang ka kur Talang yo le se em na perdi yang pi ka kikur ye pelaj ye gini gi riunar wa ba mi men sen bro i kam ka Shnong ka thaw la de jia ka gini arkur em gula jamin ya kam gini ga jaj bro ka kur ga jaj yang pi to em benta lut ko hapo ka Shnong ka thaw yang i ni la yang nga le te yi yo de wong sa si sen bo jing kerpan ne liang ka sorkar snyab ha chim kia
ya kan ika kam ka chnong ka thau da yo phi da pen yo i te jing snau si ke jing jenjar tip de thi au chong kam gi wa he da perkhat nei benta kan gi imlang sa lang te ka sarkar snyam ha chim khia ya rap nei benta kam ka chnong ka thau dia yam dia sket dia do thi do dem nei benta kan gi jenjar wa mi sakam gini gi jaj bro ha ka chnong ka thau yang i te kam gini gi jaj bro i penduk pendam nai gi chi jing im hak jing im yang pi penliang i Paidbah bu ke jing kersa le ne ke jing penbenai kam ke chnong ke thau wo penduk pendam nai kam ni ke jaj bro keman le kam ni ke jaj bro set ni tak ko ple si bon man bay nyaw perkhat aka bu yang ne benta ka chnong ke yang i kat won wadap de ke jing nyaw si hadu kat de hawa pai cha ka diang wa pai cha ka mon ngas nyaw ka jingshah kan tho ka chnong ka yong i snyaw la kam ma chem i gi be gi pa u hikai ki khon ha kan ka luti ko bakla i kam gi be gi pa ya le usnen ya le khro ya ki khon gi ti ki yong i hawala li khi lai malam sngi ki to da ka jing snen ki jing pen yo pat khon ya lai li khi lai mala phi man hol thok mo ju kor mo hoy u le i te kam si kam sneu man na poi hakini ki snem la ardli kat tu ki snem da yo i kada ka jing e wo yo kendo kam kini wagi khon ka chnong ki yong i wadami gi sendon ule ki kami wa khrotam brahman sem de ya pelai de ya pendep da bai de u ya melaman sngi nei benta ka thangan ga jarak yong ki ubam ki de min sem bru a ngasnya wo hijing long bay yong aw perkhat na liang ki khon yong ka chnong ki yong i kat won wa dab de ki jing jogi khabat wa phai na liang ka chnong ka yong i ngasnyaw kamom lai de ulai chawa chanen ka jing khom ka jing te nei benta ka chnong ka yong i a kam ka bay sarkar ko wa embor hakle yong i oi kti bat u chani atli u yarap ko nei benta i yong i wam hoi u thau ki palat paliang na jan hajingai paralok o maya ap ya kan ko kurta i kam ke man bay man pa haka chnong haka thau da pan banas khet ye phi ya ka jing yam pi do nod nei benta ki khon yong ka chnong ya rap phi heiwan jing e khnang wo yo u tip i kam ka chnong le yo ti bi sakat wan teli kite ki wadang ngit kite ki wa khoi u chim khia ka sarkar wow u penci tom jur ya gini ko da yo ki katte khnang boy badang em ki wa charot chakir yo u tip lu di iki i le kwa i kam ka chnong ki yong i wo tip hi boy dang em le si ki wa em charot chakir ki khon ki ti ki yong i kwa i u tip lut ya kite khnang wa i yo i u tip bat u ikti le chaka an waro chi jing im ya kite ki udah le hakan ikor kom kongrat yarap ya i cha chi tom phi nei benta ka chnong ka im lang sa lang ka yong i dawan li pendep hi kan ka por u yarap lem phi ya i doi te kin tin u khu blai ya phi 1000 no